Ka pyrthei mynta ka kylla stet bha. Ki thma, ki jingjynjar, ka jingkulmar ha ka imlang sahlang, ka jingpynshitom ïa ki riewngeit, kine kiei kiei baroh ki pynlong ïa ba bun ban kylli da kawei ka jingkylli: Hato kine ki dei ki dak jong kaba kut jong ka pyrthei? Ha kane ka video ngin peit ïa ki dak kiba la kren ha ka jingngeit bad ngin pyrshang ban sngewthuh da ka jingmut kaba shisha, ym da ka jingsheptieng, hynrei da ka jingsngewthuh. Kaei ka mut ba ki dak jong ka por kaba kut? Haba kren shaphang ka por jong ka jingkut jong ka pyrthei, bun ki briew ki pyrkhat mar mar ïa ka jingjot jong ka pyrthei, hynrei ka jingsngewthuh jong ka jingngeit, ki dak ki long kum ki jingmaham, ki jingpynkhreh ïa ka mynsiem jong u briew. La kren shaphang ki thma bad ki jingthma, ki jingïaleh thma, ki jingbun jong ki jingbymhok bad ki jingbymñiew briew, ki nonghikai kiba lamler bad ki nonghikai kiba bakla, ka jingpynshitom ïa kiba long ki riewngeit, ka jingduna ha ka jingïeit hapdeng ki briew. Kine ki dei ki dak kiba la kdew lypa kum ki jingmaham, ym kum ka tarik kaba la ai thikna. Haba ngi peit ïa ka pyrthei mynta, ngi ïohi ki jingïakhainad hapdeng ki ri, ki jylla, ka jingshah pynïap bad ka jingpynshitom ha katto katne ki jaka halor ka jingngeit, ka jingkulmar ha ka rukom pyrkhat paidbah, ka jingbun ki jinghikai bakla ha social media, ka jingjur ki jingjia jong ka mariang kum ki khyndew, ki jingkhih jumaiñ, ki jingïap, ki umsaw bad ki jingpang jong ki paidbah laiphew jait. Hynrei donkam ban kynmaw, man la ka pateng ka la ju ïohi ïa ka por kaba eh. Kumta ngim dei ban kheiñ kloi ba man la ka jingjia ka mut ba ka por kaba kut ka la jan, hynrei ban peit pat bad sngewthuh da ka jingstad. Kaei ba ki riewngeit ki dei ban leh? Pynban ka khubor kaba kongsan ym dei ka jingsheptieng, hynrei ka jingpynkhreh. Ki riewngeit ki dei ban ngeit tei ïa ka jingngeit kaba skhem, im da ka hok bad ka jingïeit, pynïar ïa ka jingïarap ïa kiwei, pule bad sngewthuh bha, ym ban bud matlah ïa ki khubor, pynneh ïa ka jingkyrmen wat ha ki por kiba eh. Ka thong ka long ban long kiba la pynkhreh ha ka mynsiem, ym tang ha ka jingtip. Ki jingmaham shaphang ki nongïathuh ïa ka tarik. Man la ka pateng don kiba mih ban buh ïa ka tarik, bad bun ki ong ba kata ka dei ka sngi kaba kut. Bun na kine ki jingïathuh ki la bakla. Namar kata, wat ngeit kloi ïa man la ka jingïathuh ïa ka tarik, wat wad ïa ka jingshisha, pyndonkam ïa ka jingstad bad ka jingbishar. Ka jingtip kaba shisha ka wan ryngkat bad ka jingsuk, ym ka jingpynsheptieng. Wat la ka por ïa ka jingkut ka la jan ne em ngim tip, ka khubor ka neh kumjuh. Im da ka jingshisha, im da ka jingngeit, bad im da ka jingngeit kaba skhem. Wat ailad ïa ka jingsheptieng ban synshar ïa ka mynsiem ka jong phi, hynrei to long kiba la pynkhreh, kiba stad bad kiba don ïa ka jingkyrmen. Khublei shibun ba phi peit ïa kane ka channel ka jong nga.